ni nagaliang ka New Track Border Dispute Redressal Forum terkat bat I kong badikas laban nilalay ay nagajing tho office jong Deputy Commissioner jong ka West Genting Hills District Meghalaya agajing day bat ka FIR ka ba kipat karbi kibomla ban itu kerting kila ujor persya jiri kendang police station ya ikong badikas laban namar ba I yakun Haganiga MBC election saka Genting Hills Autonomous District Council kini kipor baladem dak ba ai daw ba kasnong moluber kabade kasnong kaba isong isa kadang hap po upur uang jongka Karbi Anglong Assam pada kecuba por mairu ide inong snong jongka West Karbi Anglong Assam te ni la ai gani kecing tho bat ni dawaru yau Deputy Commissioner jongka West Genting Hills District ba un simkhia ban yakren bat kibor administration jongka West Karbi Anglong DC bat SP na kabanta ban withdraw lene ban weng mardor ya kani ka FIR ka ba kini kipai karbi kila ujor persyayi te ngimla ban tip mano ba soy FIR bat meno kilej ai hindrai ngitip ba ya ka FIR ladep ai pada ke cukup poru kat kum gajing ya keren jong ikong bat officer in charge jong jiri kendeng police station leyo jing tip ba ya ka FIR ladep receive te de dengan ni ka daw ban like kano ga jingbit ye I ha ka lej ha ka wan tengi na kalian jong forum bat kumju mai ila di ai de kene jing tho hau DC jong West Gentia urchim khia mardor ye gani te sakaweru ngadon ban ong ba na dawaru ye gini kipat karbi lada dei ki riusimet lada dei ki kenhun lada dei ki seng bhalang lani lada dei ki political party ru ni ai por ki po sansni bagi dei ban weng no mardor ye kene ka FIR ke ba maki glede bu persyayi namar ba ke meluberhi kadang hap hapo upur sam jong West Genting Hills District Meghalaya bat kinong snong jong kani kisnong baro ke jingdon kam ki yo na Meghalaya lada ki kot kisla kum ki epics nangta kum ki driving license ki birth certificate bat ki AKA baro ru ki yo be na po Meghalaya bat ini ikong ki ba ya khoni ka election ru idei purai nong snong jong ka Meghalaya lengba ki kot kisla ki jong I bat de dengan ni daw ba nagaliang ka election commission jong ka India bat nagaju ko por ki board penyat election jong ka state government ru kim don AA ban persyayi ha kanega jing jalimti ki jong I election bat ki yor ban pendep I kanega jing jalimti jong I election da ka basuk bat da ka pa klem kinu ki jing khanglat nagaliang jong ka Meghalaya te halor kanega dong rim mi kentu ye kini ki pat karbi baki deban cancel ne ban withdraw mardor ke FIR po sansni lum da kumta ngi kum ka forum nyimban se ban shim da ka bating persya ikum gini gibriu ban gi kentur gini kipai karbi ba kidei ban burom yengi kipai kasi penar ki badai ki trai muluk bat bangi deru mangi ki ba syong basa syuha kanega jaka baro bat kumta ngi kenturu bakim dei ban thau kino ki kilat kelenti lane kino ki da ban ra ya ke huri hura lane ban penthut ka suk sonsai te naga ni ka daw ba ni kentu bat ngi kerpat ya ki ba ki dai ban burom ya ka hok long briu ban briu ka jongi para ke cukup poru ngidon ban ong ba kanek FIR ke ba ki ujor persya ya ini ikong ka dei persya ka hok long briu man briu ke jongki